Da katong baki pateng benlangwan kinyo bentip khamba shu ya ka ka baki longshwa bat ki mateman patman ki labo uba original susngi ula pemi sendan da kot ka bala patai binia syapang ka shnong mawpat ka sensyar ka khadar ka khlaus im bat ru halor ulum mat bala tip kum ulum mawpat kor ya ka ni ka kot bala ai kerteng ka shnong mawpat bat mawpat kor la palat pat ba do deputy cm ka KCDC upa piti sokme henne ka sngi ha ka jingelang ka shongkun ba ka balong ha community hall haringkat ka jingdon lang ubabu ss majau ubade uwe na ki nong thok kot kasi pau nam ba ka jela ka pimi haba ajingkan ubabu ss majau ulai ka jingero ya uni orang ba ublala ban tho ya ka kot history ka bede bat ka shnong mawpat bat motuar bat kan long jimen to ya ki pateng bahadien bantip sepang ni khana ini ki shnong ka maulai Mawtawa, Mawpat, Nongrat, ilong kisnong kibala rimha, hakani kabri kijong nyotret jong, bat kasorslong kalong kabadang sien dang menu, suaban pengkemria kasorslong, aban pengkemria kasor nanti na site sopen na sora, wanra seni. Laban, or the Laban, and Ray in Shnong, Maulai, Mawpat, Mawtawa, Nongra, Ila Don Lupa, Slemba, and Ray, Day Tang, Mawpat, Abala Don, the history had a Jingto, Jonga, Umbakalong, had a scene. Karagade, jingka buka bakrau ni kesnong mawpat hagani kapor pemerintah. Bani don boksi bun dan don uni long thong. Oba latresitam. Oba lapendut ikapor ke jongi. Ya kepisah ketengkar kespa kehaja. Nak benta ban sei ko kum kani ka jingtho jingta ka long ka sakhi ka syai ka ba ka mawpat ka don ya ka jong ka nong temen ka berim ka jong ka lesi ki login ba ki lomenta him shimtip ya ka ka ba ki loshwa manshwa ki department long kini long pa ki jong ka shrong mawpat kila le na punta kani ki shrong lagi pom bersua ha ni grip ni diwan disen si mawpat rajat sa pemunga sini bikin mau bikin mawpat ki yang lafrong kilo spiritual minded religious minded ka jilong riu belai karon gelo ha ni ka shrong ha bolong karon ki pom bersua ni ka jilong riu belai Lihat kemarin nanti kalau kita nak mawpat kalau dream Muslim kita long kita kecilong religious minded kata kecilong tip play maka hantar kita kuat kalau ini siapa lagi jauh play di hari itu orang tak ada bangun masuk bangun orang tak ada macam orang bah hatu di kecilong dah pindah ya kecilong pindah pada kita mau kita bohong ada John F. Kennedy President John dari Amerika no I have a dream that during my tenure as President of America, I will be a citizen of America to the moon one day. But in first year to Mawpat Pynmih, or the President John F. Kennedy for America, Mawpat Pynmih shnong, John America to London with King Shunai. La Purnong. Kalau kita tahu, Rapnong dengan por berkata tolong mana dengan Bacol Susi. Kalau por yang I have a dream that one day, if a college is given to me, I would like to write a book that is for Mawpat and others. But not only for but you have translated your dream into a reality. I'm confident that's camp all kita. Dan rumah lagi pasti. Bahawa ini naga yang nggak long talk bebet. Kalau lagi kuat long kita pindah kita jauh lagi pasti jauh. Ya no God
Nakaliang UT7 habakran bat uba regional susngi ubadairu akajugo por u officer katanat Directorate of Information and Public Relations jong sarkar jela uloong bahadu hendai hentai kalaran ru kajingkhang ye kinong Mawpat bat mawtawar banya songkha soman bat hadu menta minne katay gadang terekam shushu ula benrap ru bagitu kibaklet no ya katay kajingmana jong temen bon ki kendu jing bat ngat ru akajinjar kabalai phojat bat hadu uput bakidon kibayap no siliang haba batay bina halor katay kajingede jong kasnong Mawpat bat mawtawar uba susni uloong bakti baro atli kisnong kidei nakajo utmei kata Mawpat kor ubala jutip kum uringkau ubasa jongki layat hu shu badai na utei ulum bami telong kibabasa ya mawtawar bat kumju ru ya Mawpat baro kawai to kum uwei na kinong shnong jong kasnong Mawpat nado bading klung kana habala sedang ben tip bro tip belai kawai na kacing krian jong ki longswa ba kawai na kacing krian jong ki kemei kikpa kala pentip kabala pentip syangi kalong sikik khan kalong ba mbet beni songkha bat ki mawtawar tade kanai kawe kabala sutiat nadu bading rit manga kabala pelong yang aban kelai sisen ke sengai yalau chongpa belaya pa bombet ra beni songkha bat ki mawtawar to kupa chonga wang ba ngiede sipara dan dah apa persang ben suto ya kata kecingi de sipara ki kur ki chait na Mawpat ba ki kur ki chait na mawtawar ki dan sibun ki DIPR dan rain dah ba ngalanang kham he nga persang ban wat cingtip na ki rangba ke rangsan jong ke snong katau ki ong ba kadon ke jingi dei sipara kata ka dei ke besisya ta khandit kala pen sunghun yang dan rain dah ba ngalayo beni songkai bat ban ya por khana bat uwei na ki rotemian u market sing walang u bading im hadu kini ki sngai rai u play ha kecing long temian na mar bu la palat spa karta te u la shuthi sing thi bat umla shureban yat benyang tahalian bangalayo ben yakran sadi bah ba le rorang ba ulai thu sanga ba kacing long sipara jong kini ki arshnong kadai leng ba kacing don jong Mawpat kor to Mawpat kor ulai ulom haba hau bala cuknya cukriam da kinong Mawpat bat ya ka bala tingru ya ka mawtawar kum kapara tade kacing sngo sipara jing sngo ya ka mawtawar kum kapara ba sibenta na hau ranap jong Mawpat kor la ai saka shnong mawtawar bakan long ka klaus nong jongka kalaura jongka mawtawar nolor kata ki umbam ki sopet ki bami na ule lo Mawpat kor ki bami ha Mawpat ki joro ki mi ha mawtawar tadai na kanai kadau nga ka penhun yang ban ong ba pleng ngidei sisa sipara benolor kata kajing don jong uta urung ko ubasa ya ubang ki longswa manswa ki lating kalong ban penskiam namar ule urung ko ubasa ukener ya laki jong ka jinglong belai ke jong halor kini ki shnong ki belong sipara te omtang bakai long sipara bat ka mawtawar nrai ka Mawpat ka long sipara ro bat ka umpling bat ka nongra te keju hi kini unurung ka ubasa ukener ban sumar sukher banda ban ker yaki ki shnong hapo ka jingkudup ka jong bat kini ki shnong hadu menta umjuk hamdon ki basong kha songman bat habangi hekran sapang kasongkha kasongman kalakta sibun yang aku muwe na kinong song habang apet nga yo ya kinong song ki chonga baki im hapdiang kacing kordit ke ki im hapdiang kacing cencar ki im hapdiang kacing ya ki bobol rukom namar ka belungkong kakta ya kale ya karoi kapar
Habis Shongkha bat ki mau tawar bat ki mau pan umjudan karoi kepar. To kamai san pau ba kamai umjudan karoi kepar. Kabaar kalong ba kapang kajia. Kimju ya koi kimju ya kya. Kimju biang ka koi kya haka yeng ka siam ko chongki. Kabalai kakta ya ka ya ka jingim ko jongki. Kata kamu lada ukupa uklan ka keme kapang. Lada ka keme kapang ukupa uklan. Kumta te don ki khap ki bak kane ka jing pang kara shudu ka jing yap. Kam her patiang ki khan. Hanrai kakta ya ukupa be ka keme. Te wala kam kta ya ki khon ro ka jing ya ki khon ka don namar ba ki keme ki pang ki sitom. Ka jing ka bakrau ka long na ka banta ki khon. Te don habade pat kara no siling. Don habade yap no ukupa, don habade yap no ka keme. Te ki buan Shongkha na mau tawar sene don ru baka long yeng ka long siam ka shuye jot shuye pra umjudon kata ka peace family umjudon kata ka yeng ka bani shong suk shong sain la ye shong suk shong sain sipor henrai ka don ki por da ki jingjia ka jingim jung yubro ki telun jan baro ki long yeng long siam ki be Shongkha Mawpat mau tawar ki jot ipra dai na ka daw ba utau rungko ubasa sngo tenal namar ba ki dai sipra ila la sedang ban hikai yang ban tip ya ke jing sisa nado kakarta kebasan la ni henrios nam bangin tip ya kata ke jing sisa ho da ongno laki bon laki spangut ke samla jongi ki baju yang Mawpat samau tawar henrai umjudon bayi itnat samla henrai don kipat imat ki bala klet no ya kata ke jing sisa ke bala tang nado hentai ki baya bakla anong bakila klet bat kila bakla bat sisien bakila bakla kecing kadon haki long yeng ki long sem ki jongki namar urungko ubasa sngo tenat bat usngo si kecing tho jonga ya kene ka kwat kala long kumba ars na menta tengala persyang bonsen kampen hun yanga namar ngam yo lut ya ke ngamla ban yo ya kecing sisa tede hadien bangala la ya yo bani Shongkha bha bat ban kli bha na market sing walang banga sngoto ba kala biang yang ban Pynmih no ya kane ka kot ka ban yato shekipaj ba ya ka jing sisa hapadang Mawpat bat mau tawar bat ka ba ala ban wanra lese kane ka kot kan wanra ya ka jing bha ya ka lawai ka ba menta ho ya ka menor ya ka bangi la ya bakla kala kot henrai ngin pej kipaj ba ken pej ken pai no shaka lawai ka ba kanang ba kinum don shu ka Shongkha ka Shongman hapadang Mawpat bat mau tawar